Hello everyone, saya Cizan Biang ipin yang sumpah pibaro. Siya kaneka channel kisah ayam. Te paralog na kerman pia don hakamat ke bakod bakia. Pada don na padang jong pi bom don hakamat ke bakod bakia rung dua ya play try kan rat. Baun ai no ya pi iwai pe iwai ke jing ko jing kia. Ba pin biang ka jing lek try ka keta. Kabam kadi ka thia ka dem bat kum ta ter. Te paralog la sai kamet palat siteng senja. Kata kapor khat ar siteng jong ka step khat san tarik ubenai ban reus na marajar ar fusau nin yo ban sakino ya ka tournament ka bakrau ka bawan ba ar ka jimpe ki breu satla ka pertai hadin ka world cup kata kadai ka euro ar hajar ar fusau de para lok soal mengin na poi sakada ben nei ka benta soal nyapet yaki fixtures manu badan kata krum bat manu badan kamdon jikermen ban ora iya kan ikat tournament nangit bidang kenmau haus nem ar hajar ar ar Kylian Mbappe uong ba ka football hadau ba Europe kalong ka bakam keu saprang bat kiri kumna South America kimla ban yo compete yakat bat kim pada keu kumbalong kiri na deupa Europe bat tang haden kendiat benai bau Mbappe ulah keren ya kita iki kenten yo i bakari Argentina na kadeuba South America kalala ban penlem ya ka Italy kabadai kalado jong ka Euro arajar arpau barausna marajar arpau ar kari Argentina sa sisen biang kalara ya ka FIFA World Cup da ka pelem sendon ya Kylian Mbappe bat kari jong u ka France bat sa sisen biang menta ban sedang jong ka Euro arhajar ar fusau Kylian Mbappe ulaong ba ka Euro ne kata ka European Championship kadai ka bak kham juat ban job ban ya ka welcome masbo ka jing keli na preng jong phi ba pai ka video kanongo na preng jong phi bas kau ya hab bat Kylian Mbappe halor ka benta hakaba ka Euro la ka European Championship kadai ka ba kham juat bat ka ba kham jenjar ban job bat ka bakam wat ya ka welcome te penpawi kijing perkat jong phi leng baki comments temanta inya poino sa kawai ka benta kata kalong sa phangkane ka Euro ar hajar ar fusau mentangin ya poino ya kana ka Euro ar hajar ar fusau don ar fusau telikiri kibasim benta hakane ka tournament bat la dibaja pedengkin reu teliki grup dan sau teli kiri hakawe ka grup bat na pedeng kine tang ar teli na kawe ka grup kini rung sa kataka raw ka bakan reu bat andon pat sau teli kiri kiban yo rung sa ka raw bakan reu hakaba onjit kita ki sau teli kiri kita ki bawan haka kerdan balayan regi bakam he poin te paralog mentang ya pej manu badon haka grup haka grup E la banyo I kadon ka Germany, Scotland, Hungary, Switzerland. Grup B don ka Spain, Croatia, Italy, Albania. Haka grup C yo I don ka Slovenia, Denmark, Serbia. Haka grup D don ka Poland, Netherlands, Austria, bat ka France. Haka grup I pat don ka Belgium, Slovakia, Romania, bat ka Ukraine. Haka grup F dan ka Turki, Georgia, Portugal, bat ka Czech Republic. Te paralog dan arfu sau teliki ri haki henreu teliki grup kiban yakne ban yora ayaka Euro ar hajar arfu sau tekat kum kajing perkhat jong phi manu tharayu ban yora ayaka ka Euro arajar arfau sau na padang kita ki arfau sau teliki ri kiban yakun hakaneka tournament
Te la daya pai persa ka fixtures la ne kata ka jing yala kai jong ka ne ka tournament kan sedang haka step harngap jong ka santarik ubnai ban riu snam arajar arpo sau kata kabut la sai gamet kat sau tarik palat siteng senya haka baka Germany kan aireng Persia ya ka Scotland kan supun kan mau dia dah ngane ba ya kan ka Euro arajar arpo sau la pelong hakari Germany te haka por henreu siteng jan met pan jong ka santarik ubnai ban riu hi inyo iya kejeng aku napeng ka Hungary Persia ka Switzerland haka por henda siteng pada ka jo ka sngi kata ka santarin ubnai ban reu inyo iya ka Spain ka ban aireng Persia ya ka Croatia bat haka step perngap jong ka kan reu dari kat ar siteng inyo iya ka Italy ka ban aireng Persia ya ka Albania ka Poland Persia ka Netherlands ka por henreu siteng jong ka kan reu tarin ka Slovenia Persia ka Denmark haka por khandai siteng jong ka khan reu tarik ka Serbia Persia ka England haka por khadar siteng jong ka khan nyeu taring khadar siteng mesti perngam ka Romania Persia ka Ukraine haka por reu siteng jong ka khan nyeu tarik janmet ka Belgium Persia ka Slovakia haka por khandai siteng jong ka khandai siteng janmet jong ka khan nyeu tarik ubnai ban reu ka Austria Persia ka France jong ka step perngap khat pratarik ubnai ban reu snam arhajar arpusau ka Turki Persia ka Georgia haka por khandai siteng janmet jong ka khat pratarik ubnai ban reu snam arhajar arpusau ka Portugal Persia ka Czech Republic haka step perngap jong ka khat khandai tarik ubnai ban reu snam arhajar arpusau kita ki jing yala kai jong ka rau ka ban nengkong na ka ta kiri ki arpusau tuli kiri ki bayak hun haka neka Euro arhajar arpusau te paralog snauba ai jing kersan biang sasisen ya kaneka channel da ka ba share ya kaneka video da ka ba like ya kaneka video pada ka ba subscribe ya kaneka channel namar ngin ai ka jing batai ngin ai ka khubor ngin ai ka jing tip bin pabin syapang kaneka tournament na kaneka channel bat med bat sngi bat step ngin bot bin pabin bat pinyo ka jing tip kibede ba kaneka tournament jong kaneka Euro arajar arpusau te tata do video sembiang haka waipat ka video kublai sibon kublai si hajar ngo